ïa kane kumta, nga ju don ka jingkwah ban ong ba tang kane te ngan kynthei noh, ka don ka jingthait ha ka jingshakri ba ka don ka jingthait, khamtam bad nga teng teng haba la aiti lut ha kane ka jingshakri, don wat ha ïing ruh teng teng ki kren mynta, ki kren shisha, ki ong ma phi te da phi ïoh ban shakri wan ki paralok te ka bam kren hi nangta ïa ka bam jalang ha ïing ken ruh kan don shuh. Ki ong kumta te nga sngap hi namar ba ngam lah ban ïeh noh te ïa kata ka rukom kata ka la ïa kata ka. Hynrei kawei kaba shait shon ma pon nga ka long ba nga don kawei ka jingong ba nga dei ban shakri ban leh ïa kato. Nga dei ban leh kumto. Haba ngam lah shuh nga ong te ba ba shong thaiñ ka phi. To ine ka don ka jingkren hapoh jong nga. Ba kata ka jingkren hapoh jong nga ka long hadien ba nga ong te la thait ke nga ha ïing ym ïoh shuh ban bam jala ki kur kti, ym dum da ym ïoh shuh kata nga ban ïoh nga wan kata ka wan ka jingkren hapoh ka ong la kha ïa me ban shakri. Kong, mano ba kren kumno kren, tip tang ba ka shu kata. La kha ïa me ban shakri. Te to ïa me, te u te video pang te mano ngam tip. Ba teng teng ka la, kane ka jingong ba, you are born to serve. Te ba ong you are born to serve, la kha ban shakri, mano ban shakri, me tip, ïa no me shakri, me tip, la no me shakri, me tip, ba tang kawei ka kum ka long ba la kha ïa me ban shakri. Te namar kata nga sngew sheptieng ban ong ba nga sangeh noh ka jingshakri. Namar kata lada nga don, nga don bad ka party, nga don party, nga don hangno hangno, nga pyrshang leh ka. Namar kata ki paralok, nga hangne haduh mynta ruh nga sngew kumba ïa ong lem bad phi ba na mynta ka ri bad ka jaitbynriew katba ka nang ïaid ka thied snam ha ki thied snam ha ka doh ka met ka jingsawa kaba ong me dei ban shakri. You are born to serve. Ha kata ka dei nga shu ong ïa kine ki lok ta ban mynta nga sngew shu bane ba kine ki lok kiba la ïoh ban ïa trei lang. Ong ba Mayralborn nangta u Charles Marngar nangto kiba la ïoh ban nangta ban trei lang. Kumta ki la ïa kren ruh kine kiba kham bun sa trap kiba ki ba kiwei kiwei. Kine ki ong ïa ki kule shibun eh ba ka rong ha ki snam jong phi ba phin ïohsngew lem ïa kata ka jingsawa, you are born to serve. Te U Blei un nang kyrkhu ïa phi, ki sngi jong nga ban ïaid stem ki bun shuh, nga ong nga ka long tang ba namar kata ban shongthait lade hi, ka bor ban shongthait lade hi, hynrei kata ka jingong ban shakri imat kam kut lano lano ruh, katba phi dang don kata ka jingsawa ïa ka jingong, you are born to serve. Te nga long shakri, nga long ban shakri, nga long ku pastor, nga lah ban ïarap ha ka balang ha kane katai, ha kaba dei ïathuh khana katai. Hynrei lada nga long u MLA, nga lah ban ïarap ïa kiba pang, kiba thait, kiba bta, kiba shakri ha ka niam, ha ka ter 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 ter. Ngam tai mei ha ka jingkren na ka por nga la poi ban long MLA, i mei i ong kumne. I ong shane khun, nga te nga la batai ba nga kwah ïa me ba men long u pastor. Hynrei me la ai shibun jingbatai kiba me la kham shemphang ne kumno, nga em u ïoh nga, ym dei ban shemphang ma nga ïa ka la ma phi hadien ba ïohi sa ong to. Nga ngeit tang kawei ka jingkyrpad jong nga ïoh ba men ym jngai na U Blei. Ma i mei te i ba, i shakri ba, shakri Blei ba i mei, jong ngi ka sa, pynbynta te long ta te, te long ha ka dur ma kata, nga leit sha kane ka jingshakri ïa ka ri ruh, ngam nud ïa jngai namar la kular ha i mei, ba ngan ym jngai, ïa u ym jngai na U Blei ba ne kumta.